Ka henyo trap youth councils ora circle. Haka karwo kubor bola soil u cornerstone sotun ubre u president. Kapan pau ka jimbitar ben ui baki bor pulit ki kloi bha ban thuet bat kem ikir khot jong ki seng bhalang. Habadon kano kano ka jingjia. Ki kloi ru ban penkit ik jingsha kano hakir khot jong ki seng bhalang karilum kasi bat jantia lada JIA u mender shisngi. Henry lada JIA u paradok prasnam. Ki elek bentem bat penthada kat bala. Ulong maka jingkem ikir khot ka KSU ora chiteng mit chiteng senya. Bat man pengat iki kloilan ki kandon ain. Wala kam ladon ki sabut satar ki babiang halor ka jingja pentha umden ichamati. Kalong ka aka ke bagaseng kamla ban priang. Bakum kir khot ka jait benreu. Ki bor pulit ki leklet bat kimle AA haba wiki de uberngam bersit ye kir khot ka jait benreu. Wada du benta kim shemala satia ban kiam yu te ubreu. Ul ongru ba omde bakimla. Here ka seng ketip ha. Bakadai namar bakim yu obor satia ne ki bor bahalor ki jongki bakin kem. Henry ki khasi pat tang de ki kato kan kantala nisngi. Ki kloi ban thuet bat kem tang man penhuni ki bor bahalor ki jongki kumta kum ka seng ka khot ka wer ya barok kinong shnong kadong ka thain sora bakin mi renti e kasngi balang kalai tarik ya yong ajar posau kumbala khot la wer do noelam ka KSU South Khasi Hills banya mi lang renti bentur sora police station ha ka por ka arba jen upaisngi ban ban po shagi bor pulit berka sarkar bakim de balek mata madei ya kalawe ki khun samla ka thain da ka pengat ki kes baharu kam namar kan kata e kalawe ki jongki berkum juru ban pan po bakum kinong shnong kadong ka thain ki penram jur ka jingle jong ki pulit ber ki bor sarkar banchu pharap kulumar ki khun samla jong ka jait benreu